Hello paralok, te sa subscribe and like ïa channel jong nga, sa subscribe ïa channel jong nga, sa like ïa video jong nga. Te ban haba phi mareh 5 kilometer ha sah Mawïong. Ha Mawïong phi mareh 5 kilometer. Te 3 kilometer khyndai raw, 3 kilometer phi dei ban lah 11 shiteng. 11:30, 11:40. Nang lah hi ban ïoh accident. Tang lada ba phi cross ïa ka khatar te ïa ki kham ba kham tlot, kiba kham tlot te lah shuh ban ïoh accident. Lei kiba kham kiba biang kata ka rukom practice, ka biang ka strength. Ïa kitu kiba lah 17, 18 ha practice, o 18 ni khan, 17, 18 ha practice te 18 nang lah hi ban ïoh accident. Namar 18 minit phi, o 12 minit te sah sa 7 minit nang sah. Te kumta te phim lah ban man mareh lai shiteng, lai shiteng de kham eh hi ban mareh dei sha ka last raw dei kumtu sha ki dei ba first kilometer te lah hi lai shiteng, 1 kilometer dei sha jan kut te lah re. Te haba phi mareh police khyndai raw phi dei ban poi beit 11 shiteng, 11:40, 50. Kumta. Te lada dei ba phi lah 11 thik ruh ka biang, 11:10, 11:20, ka biang eh. Hynrei ka last hi dei ban 3 kilometer ka dei beit 11:30, 11:40, kata 11:50, kata ka dei ka last. Hynrei sa 2 kilometer pat phi dei ban doh ïap haduh katno katno, haduh phi dei ban sei ka bor mo. Tang ita hi ba phin lah ban ïoh accident. 3 kilometer phi hap dei, phi hap ban rah ba ka stopwatch, ba ka stopwatch phi hap ban rah te phi rah, phi rah te phi ïoh, phi peit hi. Phi peit por te ka long 11 shiteng, 11:30, 40 dang lah ban ïoh accident. Tang lada dei ba ka cross ka por sha ka 12 te lah shuh re. Tang ita hi sa like sa subscribe lada dei ba nga klam bun ne klam duna ruh sa ïa. Mynta.